Saungut ki breu ki layap bat bun ki lamen sau haka jing yakan at ka bajur ba apni ki dong yaki bat ki bor pahra haka nong ba ale jong ka ladak ong kilat patai kubor ki pulit ki lahap an pendon kam da ka jing siat ban tela kam ya ka jing long jing man hadin ba ki nong yaki ki badawa ya ka jela na ka benta ka ladak bat ki jing yada kat kum ka riti sensyar kila yele persya bat ki pulit kila thombor ya kawai ka office rekam jong ka BJP berkato ka nei ki kali kentup ya kawai ka kali jong ki pulit Kane ka jing yakan at ka badai ka jing yakan at ka baning kong ha ka jing yaki ban yo jela ka badang yai syakmat kelas tang mata ka step hadin bada ki spangut kinong yaki kilami isya surok ha kini kini singi lapulong ka jing yaki da ka jing sya thangan bat ki lakhot ru da ka jing khang kherdep pura mata ka singi ban penbor ka jing dawa jela jongki Kane ka jing yakan at kalarja ha ka jing yakren ha padang kale apex body bat ka sorkar kemi ke lakhot ka jing yalang bat kinong mi khmat ha ka Henry Trek Risau ban sedang biang ya ka jing yakren halor ka jing dawa jung ki breu ka ladak ha kini ki lais nem baladap ka ladak la yo ya ka jing kendram ka balanang jur persya jing sensyar bet jung ka sorkar pedeng ha ka ba kinong song snong ki lakhot bunsin ya ka jing yo jella ba ki jing yada jung ki riti sensyar ban yada ya ka khendeu ka syap ka culture bat ki marpo khendeu ki jongki Lakar kot di kaladak kum ka Union Territory bakar pang haunailar arjar khat khandai hadin bala penduk no ika artikel laispa anyo pho bala panyeklat ika jela barim jongka ka Jammu and Kashmir hakatei kapor ki babun hale kila pediang sobhai te ke jingle henry tang hapo shisnem ke jing sokhya kila sedang bankiu halor ka ei ka baki nong song snong kila batai kum ka jinglong thali hakasaing perthei hapo ka jing sensyar jong ulat ka jela Kane jing bam sungo hun kalapan mi jing yaki ki bahe bar jing sya thangan ha kasin ka baning kong ki kunhun saing himasima bat ki kunhun yam nale ki babun ki buddhist bat kargil ka badan ki muslim ki layasno ti lang hapo ka wei karnesan ban yatri lang kum ka jubab ka sarkar kemi kala thawi komiti ka ban bisar banya ya ki jing dawa jong ki breu ka ladak henry ki jing yakran ki babudranti kim shimla ai kano ka jing job men how banai leber Kinang mikmat jong kaladak kila ikendu yaw Amit Shah, Menteri Kampo ing ka Sarkar Pedeng ha Delhi, Henry ka jing yakren kala pulom no shen, ha ka baki nong yalam jong kathan kala kambo Menteri Kampo ing, ula kantai ka jing dawa bakongsan ka jongki. Ha ka jing yakendu Menteri Kampo ing ula itu baw la bakla da ka bakar kot ya kaladak kum ka Union Territory ka bakar pang, la kantai ru ik jing dawa jongi ban yo jela, bat jak sik jedul la itu uwei ni kinong yalam ubala don lang ha ka tege jing yalang ha kalat pasai kubor ka NDTV